The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke berjam, tak sao point riulak. Just wow. Wat happening ke jing maham jong kashnong dong lang ban ambret pathar ye ki jaklia jakra hasilan ter ka surang nadu mau kurwan sheduk rang thong ban na mau kurwan shaphat jaut war henry ki dangdan pat ki rio shim kabu ki bepin jaklia ya kamei maryang uskatri ka seng samla dong meyawan nong lang usamla pen bhalang sang diar urapen ramjuri ki brio ki bale ya ki dikam wat habala pen mi ya ka jing maham na kaliang jong kashnong nong lang kilapen pau baki don ka jing suba baki de ki juk ki brio ki babrat pathar ya ki jaklia hasidan ter ka surong namarba ki de ki juk ki jabo jaban ki bami na ka karkhanash na kali kaseng samla kala ai por shita yo ya ki badan kti baki de ban khat no mardor ya ki jaklia bat kala maham ru lada ki badan kti ki sngap kuman ka dor bar shnong ka sale da ka bating e Tiar kali ha. Kalau si bun moy pi barok ki ba peja kini kubor ki ba man kapor tingi kum ki dekat jong ka dong nang ne napo meawan ka bare ka baha papo jong ka sinong nong lang daka musim juga jing sngok khyang iwan hang ne pat ngilap ba liok sngo ba ki don ki complain ki ba ki don ki breu ki ba wan bread ikini ki nyut ki ba wan le dosmon ban wan bread ikini ki nyut ki nyer ki jaklia ki jaklai hakan ka than ka kenika dong ka bangi deh pet mangi hajing syana kalian jongi kum ka dong la ong bangin ngin report saka snong ngan report saka VDP joka snong tenre lembaga jingi ajeng mudlang jongki samla joka snong joka dong ki ong ba ya mentangin persana kalian jongi pat ngin report saka snong bahkan sim ya kanika ya kalat hakaba kan let ka bateng e namar ngilap ba mentah ngisiam bakidon ki bawan bread nyut hakan ka jaka hot ngakan mau bahak ini ki benai ki ba dak sudep ngilap ong sanriu nyo benai kasnong daka lenti ka bak tenge klasim ya kalat hakaba kiladon ki beri ki bawan bread nyut haka lenti ka ba no na yo mo kruat ti kiladon ki bawan bread nyut hang tai haporui tang peong i ong ti menta tang hapo kung ba pram nai e ngilap ba kidon sakini ki nyut bawan bread ti ngili sngo ba kidon ki breu na po jong kasnong ka jongi ki ong ba ngiliyo jing te badon ki breu ki bawan ban bread hang ne bat ngidon hi ki suspect ki ba dan suspect ki ba don bawan bread hang ne ti beli i ki video ba ngilapen i pi ba kidon ki ni ki nyut ti nak leng ki jongi dakabor ka ba dakabateng e hi bat nak leng jong kasnong ka executive dorbar bat ka nak leng jong ka ni ka village defense party jongi ka VDP ngi penpau bat ngi ong ba ngin sim dakabateng e ya ka bakum kini ki ba le dusmon banwan bread ya ki nyut ki nyer kumni omdai tahang ni ka jaka ngila ban sim ya kini ki lenti ki rut ki kiar jong ka ni lenti ban le chapot jaut ti kadon kan ni ka bang la ong mene ka lenti bale chamok ruat tingi don kan ka surak ka ban le charang thong ti nak len jong ka snong ngila ai ya ka nak len jong ka snong kal ai ya kan ni ka hukum ba mdai msya ban bread nyut hapo jong kan ni ka dong hapo snong jongi le si kini ki snong ki marjan ru kum ka mountain kum ka mokruat kum ka malongwir
bat ketika than ka jongi sha din kum ka pojok kam ko ai bandon ya kum kini ki ba suat ber nyut kum ni namar ba ko ra ya ka jing sniu namar ni pi bahang ni kadon kini ki penthak ke ba ki penthot ke ba ki bangi thung ti ka penjot ya ka mariang ni ko ka penjot ka mariang ka penjot ya ka jing thung jing tep ba di kiwe tene ka lang jungi ngim sha ba ngim sha ban le akum kini tin ban ni ko ban ong ru ba ngin ai por ka tu kan ne yo to ubri ubuan ban theang ni namar ngilatip tikra ba udon we ubri ubuan bread hang ni tingatip tikra ban ngi ai por tanggung ba ka tu kan ni sngi lane hapo sitayo bol wan khat no yakini ki jakya kinyut kinyara ka ba wan bread hang ni ngimsha ban wan bread hang ni ngila pen ngila ong ba hakitu ki video ki ba mensua kum kasno kamsha ban wan bread yakum kini kinyut tene kalen jungi da ka pateng ni ong to ba wan bread hang ni ban desu ban melen ban wan khat ban wan khat no ikini ki nyut kinyar kini ki jakla ban wan no mlet dusmon ya kasong jungi pisnga kum no la dangi wan bread yakinyut nak kasnong jongi wan bread haka ying jongpi pisnga kum no pidan em kajing kita tingiru ngidon kajing kita nama kamar yang kajongi ka khoi ka soba ti deban bread haka jaka badai ban bread kidon ki jaka badai ban bread pan bor nang no ka badi ka mo ka sankur ba kiwe kidon ki jaka ban bread ti bread hang ta mo ilabu ite ki jaka ban bread pisngau ba hapo ste os ka wan khat no ikini kinyut kinyar balada bim khat ni haban sim ni haban report hi kasnong kan sasim ya ka lat kumdo badai ban sim ban le namar ngilat depti ban don ki nagi parasnong ki jongi ki ba tepti kra wi ubri ubawan ban bret hang de tena klang jungi kum ki nong kit kam jong kadong bat ki ni ki samla nak jong asnong te ngilo ong ban le kum ta tingi kerpat yuni uba wan bret hang ni bom dei ban le shu adu nang ni khmat Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat kiek bat ki we na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai poi iwe kam de ka ba ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India iperti yang tau ki Ivan em ko wi ko prom ko au khanai phi Ivanไปคอนแบมกว่าลายสกอมคันตอมฉันแน่พลังนี่ทำเป็นบทอย่างกินหลักพา บนเส้นกิบรุงจุกลีพาเกียงตั้งกี่ขมัดพร้อมชนะยี่หยอกพยได้กองอีวันอ่องเราเองก็เป็นผู้สู้กากระมอต่อระบนกากระเต็มเอเทียร์ดีพี่ก็กองกันนะอยากคิดวิวงานนี่นะมาแม่คิดวิ่งมาวันนี้ตะวันแอมยาวฮะแม่สเตลงามสร้างเกี่ยวกับเก่า Dah minum pedih yang pergi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata bau cina bau sains suruh. Ngak kuat amal lai. Tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa wong. Hikai gua nongkong daga sampel desain gua ar dah hikai daga desain mana je ya kan ya sampel desain. Segini ke cek tu ram musor ke arma. Kampung dah terang laduk mesin dia sikit dah kamu kuat.